ngap ring so bhai phi baro be pet bat ngap ya kan khu bol jong blei bat ngej ba blei undon kalem bani kat bangi sam ya ketin ko jong kamat prem ka bang kwa bani sam bat piha kan ka por kadai ki mau jam sha ka ji pen im to haswa bangan ya sami phi ketin ko jong blei tongin pendam ya kle jing duai ko pa jing ba baneng ngai ko blei mi ba me don kan mi lari besumani ni but hakani ka por haswa bangan ye sam ye tin ko jongmi to ai ba ki ai bangan kren kinwan na khet ko jongmi ma to ai ba to bas ngap ya kani ka tin ko jongmi to ai ba kinyo man jing man toy mat don kam ka jing ko jongki ma to snyo tra ye kani ka jing khot parik jonga na banga pan hat teng jong Jesus Christ amen to hakani ka por ka ba ye sam mat ki ya sautli ki mau jam shaka jing pen im to kebanang kong kalong ni dei ban tip ka jingdon kam jongi ya ka jingera to kumno ka bible ka bata shithang ka jingim ka jong bre tongin pha shaki rom lenong ka balai record ka ba shithau hado khat ar bat ka ba akulai kong kumne kumba la tho ong don ba hok em ong don uwei ong don ba sham thang om dan kenya bawat yau belai baro kila ya sakamano kila ya kela bementoy lang no om dan balai bha om dan wat weru hak baat lai kong na mar baro kila le pop bat kila do leno e ya keburom ke jong belai to ke jinga jong ke pop kalong ya baro kalong salon sar om dan weru balai ngaka baro kisandral kentei ki barit ki bakrau ki yo ya kene ke kenyang jumpang ke bakhot ke pok lagi pek sekinong rom lenong ke ba ndriu khot ba apply ko na ma ke bai nong jong ke pop ka long ke jingyak to mau jang ban kong ba kwa ki ban tip ha kene por udai ni dei ban tip ba ni dei ki long pop bat ni dei ban snyo tho ba dala de ngimla ban pendok ya ka bor ka jong boman bat ngimla ban pen im ya la de na ka bor jong ka pop kumta ni dei ban pan ka jingera kata ka dei tang na Jesus Christ to ka kendon ka ba ar ka long to snyo tho ba blei e yangi bat kwa ban pen im yangi tungin phai so exodus lenong ka ba lai ku saw do khot ka ba ndriu do nyo hang ne ka batai ya ka jinglong ka jong blei kani ka khot ka ong te utrai la yai lai haswa jo u bat ulpen bana utrai blei ba isne bat ba ai e u ba ya sha slem bat u ba ken rei ha ka jingha bat ka jingisha u ba bat ya ka jingis e ya ki hajar uba map ya ke jing palat bar ya ke jing rengkang bat ya ke pop ublai syam la kwa ban penjuat ini hak jaga kata ula pha ya la khon ba mar wai jo ban yap de ke menta jong phi ba jong ga ublai syam la pha ya khon jo ban pen rem ya ke perthei han rei ban pen im ya ka kalau ke pasisha ublai isi ke pop balai ublai isi ke pop namar ke pop ka penyeklat ya ke jing ede jongi bad blai bat ka pentkut no ya ke jing jongi ke bai de ka kum ko jong blai de ne kata kada ublai isi ke pop ublai isi ke pop hanre u e pat ya kino pop kata u ya phi bat yanga ublai ulong ubom junior siliang kata nama kata ukwa ban penduk no ya kapop hang ni yo iba ublei ukwa e phi bat yanga bangin phai ni pop jongi khnang ba yo ya ka jing pen im to ka kendon ka balai ani umau jaw balai ka de to ngi kan bani yo iba u jisu ula ya phlo ka ding khna ni se tho ya ka jing sha chitom jo u khnang ba un pen im yangi ngines dang se tho
ya ke jing sniu jo ka pop bat ngi les dang tua ya ke jing map ya ke jing pen khoi ya ke jing nai loi ngi phai na kum ta ki ba pania khlat ya ni no blei kat ba ni le ya ke ni pediang ya ke jing kular ke jong blei ni pediang ya ke jing kular ke ta kalong ba u blei un map ya ki pop jong ni ba u blei un khoi ya ni na ke ta ke jing boman ba ke jing sniu jo ka pop ngim lat dala de ban pen kelai ka dono jongi lane ban pen thama ya ke jing jongi hanre u blei u kular yang ni ba ban pen kho i pop jongi kata ka de leng bau Jesus Christ kumta ni de ban nget ya kata ka jing kular ka ba u blei u kular yang ni de ban nget ba ya ki pop jongi lama kumba la ong pha ki kan ki apostol lenong ka ba khan riu khot ka ba khat lai có ông nét tôi nghe hầu Giêsu khang ba pinyo ya ke jing im hang ning yo i bala dang nghe ngin yo ya ke jing pen im to ka kendon ke basau ka dei yo priang ya ke jing ai sneu bha kata ka dei ke jing im pom jukut i wei pai wei nangi ni dei ban priang ya u Giêsu kum unong pen im jongi kadawai ke badal hak kelong kamla open kia ya pi kamla open kia ya unong pang klem lada klem di ya ka te kum ta ni ru ni dei ban pediang ya u Giêsu to ke kita pat kita jing ai seo ha ka bo bleu ai ni tongin phasha kinong Ephesus lenong ko ba ad ko ba phra hang nei ko ong na mal da ka jing ai la pan im ya pi da ka jing nget ken kum ta ru om na pi hi han rei ka long ka jing ai jong blei hang nei yo i ba ka jing ai seo ha ka ba bleu ai ni ka dei ka jing ai nang no ngin yo kata ngin yo kata ka jing ai dei tang na u Giêsu Kristi te kum ta ka ye kamram jini ni dei ban phai na kita ki jing les nin jongi bat ni dei ban phai sho blei da ka jing duai bat ni dei ban pen krek bat ai ti le dei ye ka jing im jongi sha u Giêsu Kristi how yonis le no ba san di khot ka ba khat away khat ar ko ong ne te ka ne ka long ka jing phla ba u blei ul ai hani ya ka jing im bom jukut ba ka ne ka jing im ka long u khon jong uta u badon u khon u don kata ka jing im te uta u bom don u khon blei don ya kata ka jing im to ai ba u Giêsu Christ don ha ka jing im jongi khnang ba ngin yo ya kata ka jing pen im